pi baro iplang subhai pi shekani ka thup khubo man taga janmiet shwa bangin sedang tungin pai shwa shikimat bakong san palat san lak khandai puar hajar ngut kibriu kilakoj ka jingpang covid khat khandai hakari hadu menta amighalia ka jingdon jong kinong pang covid khat khandai baro kalapoi sha ka aspa khandai punyo ngut Krek kesoka jela ban penpau no iki kerteng jong kinong pang covid khat khandai shiki bosan shar shnong matrai kesoka jela ban kentiu ia ka jingdon ki jaka sumaria ka jingpang corona la niki corona care center ti khubo ki babnya ka sarkar ne ka sngi ka le thu ba ka jingdon jong ki balakot na ka jingpang covid khat khandai ka lakiu shaka nripulai point apusau na ka shispa adu menta baro ki balakot hakari ka lapoi shaka sanlak khandai pu ar hajar lai pu ar ngut hakini ki apsau kanta wala deb ar pu hajar sanspa nyo pu ar ngut ki brieu ki lakot na ka jingpang covid khat khandai adu menta ka jingdon jong baro ki badang don ye ka jingpang ka long lailak khat khandai hajar praspa sau phau ngut katanat ka kot ka khia ka le thu ba ki bayo thamai ya ka jingpang hakari hakini ki apsau kanta baladab kalong hadu ap khandai hajar sauspa ap khandai ngut ka bala kentiu ya ka jingdon jong baro ki bayo ya ka ne ka jingpang sha ka khandai lak lai phun riu hajar shispa prapuai ngut sanspa prapu ar ngut ki layap no ha ka shisngi hakari ka bala kentiu ya ka jingyap baro sha ka apusau hajar lai spa khandai ngut Ameghalia ka jingdon jong kinong pang covid khat khandai ka lakiu sha ka aspa khandai punyo ngut naki aspa khandai punyo ngut aspa andrupwe ngut ki dei ki ba na East Khasi Hills but naki ne ki aspa andrupwe ngut chispa khandai prangut ki dei ki sipai BSF abakran bakila pathai khubor hadien jong ka jingalang nen ka sngi uba preston tengsong ula ong baga soka jala kan sedang no ban a ye ki kerteng jong baro kinong pang covid khat khandai shikirang ba shnong lani shaki covid khat khandai village committee khnang ban khmi bnya halo kalej kawan ka jongki kane karai kalawan hadien ka jingkentu na kilyang beper kham tam hadien ka jingja khawai tho shongkurem ha greenwood resort Guwahati uba tengsong ula ong shu baga soka kalabatha ekatnat ka koi ka khia kumju ru yaki bor panya district ban sedang no ban pentreikam ya ka rukom banya sam jingtep bat ki covid khat khandai village committee na du la shai ka sngi hi ula pentep ya ka ne ka rai la shim hadien bala pendep ya ka jingwat pen itu ya ki baya jan bat hadien bala itu ya ki shispa khandai prangut ki baya jan tikna bat ki bayo pang na ka ne ka jing khawai bat kumju ru nani grims 198 contact tracing has been done. So from now on, what we are going to do is, those names will be also communicated to all the local headmen or the COVID-19 management committee of the respective locality, requesting them to kindly monitor the movement of these people, because we would like to request them that let them quarantine themselves in the respective houses and don't mix around with your neighbors or with the locality. Menteri Ketnat Kerep Keryang uba bantai dor lingdo ula ong ba kajing shalan yaki marrep shabang Bangladesh kalaya syak Henry kalakhang lat no na kajing sapriang ka klam covid khat khandai abakran bat kila pathai khubor uba bantai dor lingdo ula ong ba kajing shalan shabar yaki marrep kalas dang nadu menchem snam bat kim shim lai kendu jing e dei tat hadu balas dang ban pentreikam ya kajing khang kherdep ula banrap ru badaka jing ya renti lang jong kinongrep bun na ki marrep lala ban shalan sha Bangladesh kumju ru yaki marrep na mauken row Smith mauring keneng bat Giant Hills la shalan lang shari Bangladesh uba lingdo ula ong bagasokar kan persang ru ban bu yaki yau basipor na kabenta bandie yaki marrep bat kijingri next kan basuki dan lala ban penbaik dan lala ban wani kata ka jinges tu cuma hantam nang thina ko dauki
nasarai kan long kejin kerku di mau cumi melamar macam senang kan mau itu pun bah kemarat cumi di balang ila berjalan sepo Bangladesh itu pun bah itu pi mereka lihat itu ni kan long sisa adalah peli yang ini kan ekspor adalah peli yang jalan di marat sepo Bangladesh kan dia kejin kerku marat cumi Abakran bagi nong tok kubor nen kesngi usembut menteri rang ba ke jelau ba preston tingsong ulay tu bagi soka kelarai ban bu syuk ya ki jaka sumar ya ki nong pang corona lani ki corona care center hadin baladep ya merjimut halo ka jingkiu jong ka jingdon jong ka jingpang covid khat khandai ha jela u dr amanwar u badai u director jong ka health services ula ong ba ki jaka sumar ya ki nong pang corona ha east Khasi district kidang duna palat na lor ba ka jingpang ka lakiu stat ba ha jela Dr. War ula ongru batang ka Indian Institute of Management ka badon ha Sauli New Shillong Township kalong ka jaka sumare kinong pang corona bat habaro ki district jong ka jela ki don tang markaway ula benrap da ka baong ba kilanang itu syu ya ka NIFT ka mati ka Assam Regimental Center ka badon ha Lao Sotun bat kiwei ki jaka ki ban penkala sya ki jaka sumar ya kinong pang corona In Tura, we have got one. In each and every district, we have got one each. It is only here in Shillong we have identified that Corona Care Center will be NIFT, Mati, Pastoral Center, MIITS, and Assam Regimental Center at Lausotun. But due to the less number of positive cases, most of these centers were converted as institutional quarantine centers. But with this coming of so many cases, we have activated only IIM Sauli for now. Aba ka Meghalaya Board of School Education galapan banai ka result jong ka kelas bakat dangshan na pedeng jong kitu kiba ya ap kmi lenti bha ide ini ime iet. Hang ni ngiwan ra shapi ya ka khana shapang ikong la kentius imle ibala san post nam kerta na sning ribhoi ibala pas ya ka kelas bakat da ka jing sngo sarong. Ilong kami ibala pasah himarwe ya saungut ki kun bat iladon arngut ki ksiu wat hapeng gijing ilala ban peteng biang ni gijing pulia jong i hadin lai pu arsnem jong ka jing ye school no jong i bat haba lapen bana ya ka result jong ka class 12 da ka Meghalaya Board of School Education da ka jing kemen ka bamla ban batai haba ilatem ba ilong iwe na kitu ki bala pas ha ka ni ka exam NIOS ka evening school tingal ngalayo ken kalat ban ngalayo kalat ban ayu hang tai ban school hang tai tinggal kemen ngalayo kata dia din pada nanda ngalapas ya katu kam matrik ru kam sim jonga kadang ketik dai bangan lek dai kan sakawai ka kelas ngan lek dai ka kerdan te wat da menta bang lapas ngadan ka jing tumu bang akwa ban pendep ke bi ikong si imle iladon ya ka jing ang not ban long inong top poetry ba ila long ru inong hikai ya ka ketien khasi ya ki khenna red nadu usnam 8000 pra ha padeng jong ka jing long no hikai ka jong i ila kubur ba isyam ba inham ban pendep ya ka jing puli ka jong i khanang ba inla ban hikai khamba kumta da kan ya ka jing tumu bar ka jing penslor na ki parlong bar ki ba hayeng ilala ban pas om tang ya ka class 10 hendrai ru kumjo ya ka class 12 kajing kwa jonga ka de bang ade nga kwa ban long poetry mo poi ningkong ning shap nga ai kublai ya kitu ki khana school ki bela pas bah nang ta pade na manta kitu ki ba feel kim de ban du jingkan men ki de ban persyang si persyang hadu bandala habayo i ya ikong lakan tiu sa imli ba ilala ban yo ya kani ka jingjom war ka karta ka balarang ba ikong bon rilem lengdo ibalong i secretary jong ka village organization ila ai khublei halor ka jingjob ka jong i isngo ba ikong lakan tiu sa imli inyai long barbor ka nuksa bar ka jing ai men sim om tangi ki paralok jong i hendrai wat iki khenna samla hakeleng saudong ru kumjo tengi nakaliang jong kavio ya don hangne banya sakhi lane banya shimbanta lem banya kemen rengkat bat i ya ka taka lat bat ka kabu ka ba ilayo bat inlong ru kum iwei inong betien lenti om tang yangi mo ndre yaki long dien ru ki ban sawan hadin habut bakin yu i bat bakin bot ya kanuksa ka babahak Mentapat nginya pechwai ke jinglong jingban ke sumeneng Shillong
Kajing shed kalong apun rio point rio degree Celsius bat kajing kriat kalong kap pra point kena degree Celsius. Kajing sengam kau hau kalong pra pun rio nuksispa agapo men step bat nyo pun rio nuksispa agapo jan miet. Kasun beneng kendum lo Shillong bat kijaka bermajan. Suaban penkut inya pai bang sa sian cek ni kimat berkongsan. Palat sanlak kendai puar hajar ngut kibriu kilakot na kajing pang COVID kat kendai hekari hadu menta. Ameghalia kajing don jong kinong pang COVID kat kendai baro kelapoi syaka aspa kendai penyongut. Krek kesoka jela ban penpau no igi kerteng jong kinong pang COVID kat kendai syagi bosen syar Shillong. Batrai kesoka jela ban kentiu ya kajing don kijaka sumar ya kajing pang corona lani ki Corona Care Center. Terparlok katu ngila poi sebekut jong tup kebo jing mentaga janmiet hadu ban syamlik pilasai kesengi haga juk kepo kubeshi boni pibaro. Public interest by NDMA. We are living in times when flood can occur anytime